U nongrep hadien ba u la bet ïa uto u symbai u ap. U ap bad ngi kum ki bangeit em ngi ap na U Trai. Amen. Ngi i ïa ka por jong ka jingshlei. Bad ka dei kata ha ka jingim jong uwei pa uwei u bangeit. Bad kan wan beit ka por lyiur ha ka jingim ka jong u briew. Amen. Lada phi la ïaid ïa ka tlang, la pass ïa ka tlang, phi poi ïa ka pyrem, kan poi beit ka bynta kaba lai jong ka jingshlei ha ka jingim ka jong phi. Ba hadien jong ka lyiur ka don sa kawei pat. Ka aïom kaba saw, ba ka dei ka aïom jong, sa kaei da? Synrai. Ka aïom jong ka synrai. Ki briew ki sngewtynnat ha ban leit kai ka por ïoh. Por synrai, namar ka um ruh ka dang shlei, da leit peit kai, oi, tynnat sha Sohrai, ka dei ka por kaba ki tourist ki ju wan kai bha shane sha ri jong ngi, te ka daw ka por synrai phin i ki kali AS ki bun bha mo. Kali Assam, ngi i ki Assam ki wan shane, ki wan leh kmen shane to. Kane ka dei ka jingshisha ïa ka jingim jong uwei pa uwei u bangeit. Ba hadien ba ngi la pynkhreh ïa kata ka khyndew, hadien ba ngi la dep bet ïa uto u symbai, hadien ba ngi la ap, ka dei sa ka por jong ka jingïoh-ot. Amen. Ka jingïoh-ot. Ka jingot, ka jinghap. Ka por synrai ka dei ka por kaba hap te ki sla. Ki hap te ki sla. Ba ka dei kata em lada ngi ngi shakri ïa U Blei. Haba ngi ngi mane ïa U Trai, kane ka kren ïa ka por lehse kaba la kham heh te, kaba la kham rangbah. Ngin ïohi em, ba kita kiba mih na ngi ki khun pateng ki jong ngi em kin shim bynta ïa kata ka kam kaba ngi la ïeh noh ha ki. Na ngi ka wan hiar sha ki. Kumba ki sla ki hap, ka dei kata ka hap. Kata ka jingpynsleh ka jong ngi sha ki khun ki jong ngi. Sha kita ki pateng ki jong ngi. Nga shu peit bha kane kawei, nga peit ïa Dinakaran de. Naduh kpa wan sa ei sa ki khun, na khun mynta sa kine ki khun ksiar jong ki. Ba sni wi khun rit ruh. Mynta nga i ka hiar pateng namar balei, ba ki shakri U Blei. Ba ka long kumta em teng teng ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi i, ba shisien ba la ïap u kpa em ka business kam ju ïaid shuh. Na kumno na? Mar sa kut kpa em kut noh. Te dei mynta em nga shu pang bha ka mynsiem. Nga ong balei ka long kumne. Mar ka kut noh. Da ka heh kano no, ba bun ki kyrteng lada nga ñiew kane ka sngi. Nga trai phi ithuh bha ruh ïa kita kiei kiei, hynrei ynda haba kut u kpa, ynda la kut kane ka pateng ka kut noh, bad ka wan beit tang ka jinghiar, ka jinghiran, ka duh ka dam noh syndon. Bad nga ngeit ha kiba ngeit em kan ym long kumta. Amen. Phi ki kmie ki kpa kiba shakri U Blei. Ynda phi la poi ka kata kaba kham rangbah, ka la dei ka por jong ka synrai ha ka jingim ka jong phi, phin i ba ki khun ki kti ki jong phi kin shimti ïa kata ka kam ka jong phi. Ki khun ki kti ki jong phi kin long kham khraw ban ïa phi. Amen. Nga peit tang i khun jong nga ruh em, ngam da dei ban nang tem de, nga ong ne siaw nang tem ne, man ruh ki nang, oh, de pleng ba shakri U Blei, dei Trai shu pynnang pynnang. Une u Azariah lei da tem teng teng, u hikai te phi ïa nga ruh. Pa na tem ne, oh, de u nang sa de. U nang kumno. Te nga i ïa kata em lada ngi shakri U Blei. Ki khun jong phi em, ym dei tang ba kin long tang 10 shah ïa phi, hynrei nga ngeit kin long 100 shah ïa phi. Amen. 100 shah kin kham khraw ïa phi. Amen. Ta ka daw, phin peit, u Abraham u riewspah, u nud ban leh thma ruh te, syiem jong Sodom. Ba u lah ban jop ïa ka thma, u dei tang u ordinary man, u dei tang u briew uba long u riewmadan, um dei u syiem, um dei u prime minister, um dei u president, u dei tang u riewmadan, hynrei u dei uba khraw, ba u don la ki jong ki shipai ki jong u, u don la ki jong kita ki nongïaleh, ba u lah ban jop wat ïa ka thma ruh. Te dei hangta haba ngi ngi shakri U Blei, U Blei un pynkhraw ïa ngi haduh katta katta. Ba lada wan ka dujok baroh kawei ban ïaleh ïa ngi ruh em, ngi ngin jop beit. Amen. Mar ngi don ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ba ka dei kata ïa ngi ha kane ka snem, to ai ba ngin ïaid da ka jingngeit, ym dei da ka jingïohi. Ta ka daw wat tieng haba phi i ki news. Wat tieng haba phi i kaei kaei kaba jia ha ka pyrthei. Wat ju tieng. Mar ka jingtieng kam wan na U Blei, ka wan na u bymman. Ta ka daw ïaid beit. Kum mynnin nga dang kren ïa kata, ngi don ïa ka jingthiah, ngi la pynkhreh, ngin thiah beit aram se da kaba shaniah lut ha U Trai. Amen. Ïohthiah beit, phohsniew, ym dei phohsniew, phohbha beit. Rymmuiñ beit marwei marwei. Amen. Te dei ta phi thiah da miet, phuh samrkhie lypa ïa kaei kaba U Blei un sa leh. Namar U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba kyntiew. Un ym pynsah hajuh. Phi trei ha kano kano ka kam, ha kano kano ka jingtrei, nga tip ba ka don beit ka jingkyntiew. Amen. Phi trei kam sorkar ka don ka jingkyntiew. Phi trei ha ka ïing briew ruh, lada phi la trei hok shisha, haba ki trai ki ïoh ki jingshaniah, kin kyntiew beit ïa phi. Amen. Te ka dei kata, katno tam haba ngi shakri ïa U Blei, U Blei em na ka sngi sha ka sngi un kyntiew ïa ngi. Bad ka jingkyntiew ka jong U Blei kam dei kaba haduh da dap 5 snem ne 6 snem. Haba ngi shakri ïa U Blei nga sngew ba ka jingkyntiew ka long man la ka sngi. Amen. Te dei ta ai ba une u snem u long snem jong ka jingkyntiew. Bad nga ju ong ïa kane naduh mynshem snem mynta ruh, nga pynsngew biang ïa phi ba ki don haduh 52 tylli ki taïew ha une u snem. Hap leh kumno kumto? Ngi hap ban pule kawei kawei ka dkhot. Shi dkhot shi taïew. Ka mut kata kaba long compulsory beit ba hap ban pule. Kaba mut ha kaba kut snem phi dei ban lah kumba 52 tylli ki dkhot. Ba ka dei kata, lada ngi kum ki bangeit em, ngim don te tang 50 tylli ki dkhot ruh em. Namar ba balei? Ba ngim long serious bad ka ktien ka jong U Blei. U Blei u long serious bad ngi. Te dei hangta naduh ba sdang jong une u snem, man la ka sngi phin pule ka ktien ka jong U Blei, bad da long kaba lah ha ka shi taïew phi dei ban lah tang kawei ka dkhot. Ka tyrkhong da ka mynsiem, ka don ka tlang ha ka jingim jong uta u briew, ni kata te kan ym long phi. U bangeit um dei ban ïaid sah ha ka tlang, ha ka jingtyrkhong, ha ka bym don ei ei. Hynrei to ai ba uwei pa uwei bangeit un lait na kata ka tlang, na kata ka khlam kaba kynja mynsiem, ka bym don jingseisoh. Nga dang ngeit ha une u snem phi bangeit baroh phin long shisha kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Amen. Te dei hangta u Abraham ha ka doh ngi i u long kumta, u riewspah, ngi ha ka doh bad ha ka mynsiem ngin long kumta. Amen. Balei ba ngin shu rit mynsiem ban ong ni ngi te ngim lah, ngin lah beit? Balei ngin shu riewspah tang Marwari? Don uwei u Khasi mynta ba riewspah ba nga ju ong Marwari Khasi. Ki paralok jong ngi, Marwari Khasi, la i ju ba kum ïa Marwari ba ïa. Biang ïa roi trai, bu shakri u Trai. Ba dei hangta, balei ba ngin shu rit sah, balei ba ngin shu tlot sah, balei ba ngin shu duh dam noh? Hynrei nga ngeit ba haba ngi shakri U Blei, kata ka por jong ka synrai kan wan beit. Da la lait kane ka pateng jong ngi, kane ka pateng kaban sa wan, ka dang kham khraw shuh shuh. Namar na kaei kaba ngi don kan her pateng sha ki. Amen. Kan don kata ka legacy kumba ka ong ka ktien phareng. Ka legacy. Te dei hangta ba ngi ngin long ki legend. Kita kiba hiar ka dei ka legacy lane kata ka jinghiar pateng kaba ki khun jong ngi kin ïohi. Namar jong ngi ki long kumta kumba ki ki long. Ba dei hangta nga ju ong ba ha ïing jong phi kawei ka sngi kin buh ïa ka dur kaba heh bha. La phi dei u kpa ne phi dei ka kmie kaba heh bha, kin ong peit mei-ïeit jong ngi. Peit pu-ïeit jong ngi ba tough. Dei namar jong u ngi long kumne. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kum ki shakri ki jong U Blei. Nangne shakhmat U Blei un pynlong ïa phi kiba khlieh ym kiba tdong. Un pynlong ïa phi kiba halor ym hapoh. Namar kumba ka don ka por ka pynkhreh, ka por bet, ka por ap, bad ka don sa ka por ruh ban ot te. Ka dei kata ngi hap ban ot ïa kaei kaba ngi la bet. Ka Baibl ka kren ïa kata. Kumba phi bet kumta phin ïoh ot. Amen. Bad uta uba bet un ïoh bam nyngkong ma u ïa kita ki soh te. Un ïohi da la jong ka khmat ïa kaei kaba U Blei u leh ïa ka jingim ka jong u. Bad un da ïap ruh em, un da ïap da kaba phuh samrkhie tad. Phi kum ki bangeit em da ïap, phin da phuh samrkhie tad. Kdok. Ale. Namar balei phi i ka jingbha ka jong U Blei. Ngi ki Khasi hana. Oh, sahnud shi sahnud. Khot ïano, khot ïano. Hap ai um shi ai um, shi shamoit shi shamoit. Utu khun, utu khun, u. La kdang so ba dih um tu ba ïap. Hana ba sahnud ïano sahnud. Ym dei ba sahnud. Mar u i em dei ka jingbha te, u i ka dujok te. Te ka daw ngi Khasi ym dei ba sahnud ho. Tu briew em u i ri ka bneng, um i ri ka jingkyrkhu, u i beit tang ka jingjynjar, ka jingkordit, ka jingsohsat te ka daw. Mut ïap, mut ïap. Te ka dei kata. To ai ba ngi kiba ngeit ngin long ki briew kiba kmen, kiba ym sahnud, namar ngin ïohi ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ba nga ngeit kine ki saw aïom, uwei pa uwei u briew u hap ban ïaid. Ba nga ngeit kine ki saw aïom jong une u snem, ngin ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong phi iwei pa iwei. Amen. U Blei shisha un pansngiat ïa une u snem da ka jingbha ka jong u. Haleluya. Haleluya.